Paulus bakhoi kanuksa bat uklawat jongi. Ali nai jeliu bat ni kinong buat jong Paulus bakhoi. Ni trang sashi sen pat ban ngam jeliu halor ka jing im bat ka jing tho jong Paulus bakhoi. Ubadai kanuksa bat uklawat jongi. Shen ni sa pendon burom ya ka sni burom jong Paulus bakhoi kabadai minta ka sni lai phau terek upanai jeliu. Habang perkat chang Paulus bukhut. Kadai ke jingis no bapura jong u batu kres. Sisin bola pediang yo kres aga jingem jongu. Bulalong brio bopher. Atep tikna bapite ba ya ke ai kepala ong da ke jing e. Dei sho manga baim nrai kres baim hanga. Naka city jong Paulus bukhut syaki Kristan Galatia. Kalau nang baar adakot baar ko. Kata kadai kajing kela dor jong u. Don bala ban pinyak lat yu na kajing iet Kris. Paulus bakhoi ulapoi haka jaka ka klip mat jong kajing terwai ladi badapura. Kajing im jong Paulus bakhoi bat kajing kelado jong u na unong penyak brio sya ubasya penyak kadai kajing itu khana syapang kajing i ni yang kedua ya Paulus hakasin ke baningkong hakikam jong ki apostol hakapor ba ulen mau ya usamla Stefan bakhoi umarter baningkong e jong ki Kristen Paulus the way penjor ya penting peniap yang ni usamla unong buat Paulus. Kapinta Paulus kadai ke jing job. Kadai ke jing stang jong commission ban penduk jat. Ya kinong buat jong Kris. Ulah perkat kumta. Kalau nang long dah kani ke jing temu. Baulalet ke Damaskus. Hakalinti ulah sya bat hau Kris. Bala sya penbaptis hau mensim. Nak kam jong ki apostol kalau nang bakandai kad khot ba khat nyau hadu khat pra. Jisu ulapin sange ya usol asurok bat usol lajit. Jisu ulapin sange ya Paulus hakalinti kaba usol lajit. Minta kenrat ulatap ya kimat jong usol. Bat ulakwa ban penkai ki dinjet jong hakalinti kaba ublay lajit. Try saya dan Paulus lapoi ha Damaskus. Kumunong penyabrio. Henry kumunong buat jong Jisu. Ba la sya sanat na nadu kadonot. Ulawan sya khamat ban yakiwei bat kinong buat. Senran balaya ringkat bat Jisu. ublay ulatip ya kadonot jong Paulus. Kat nu ukwa ban pins ngotenat ya ublay. Henry jing mot jing takhat jong kim long ibasya. Sim la itho ya ukhon jong ublay. Badai Jisu haba Jisu tiet ya kadonot jong Paulus ula play war ya ka jing im jong bat Jisu la rong ha ka jing im jong si juna Paulus ula yo jing shai itho ya Jisu kom umesaya ya uba ula yai au ka jing thrang jong Paulus kala na ka ba penduk pendam ya ki Kristen sya ka ban kintiu Bat naka benta kani kecingkela ulah siu hakador kabarem ulah yad lingba kecing syashtom kabajur Henry ulah tikna ya kecing don jong blay hajan jong aka siti syaki kore kawai kamit kenral jong ulah keren hau hapadan kecing yo ipa what deal keren but what snap jar ngadon ringkat
bat ngadon bon kibriu badon ringkat bat pi bat kani kanong ba bat num don weiru ban pin saw ya pi ya kani la sot na kam jom ki apostol nong ka bakhat pra bat khat handai Paulus plus ngoya ha bakrang pan kata ya ka testimony jong Jisu ki khun jong u Paulus bakut kiladon hakani kanong ba shalom ni hanya nado usdam siaja las pa nyokulai isong hadhan giti bat kitrei ha Pauline Book and Media Center Laitumkhrah da ka ba pin pro ya ka jabin bat pin klein ya ka donut jong baro kibriu ding ba kilat pathai ko ban yang sakhi yau Jisu ula hab ban mat ya ki jinge ula nget boken rat ula ai ya u ki jinga ai ban mat ya ki jinge ha ka mission ha ka jong u ula tho shaki kristan ha koren ni don ya ka ne ka spa ha ki breu ha ki kiu kendo khnang ban pensyai baka bor ba jongka kawan nau blai om nangi ni sha jinjar harukom henry ngimshim sngo lanot la shim yagane nakshiti chaki koren ba ar kalenong ka basaw kadakot ka ba nyaw hadu pra jins ngauduna jong Paulus ha commission ka jong ha padeng ka jisha banben kam dei ka dak jong ka jitro hungrai ka dei ka dak jong ka spa ka bara ya ka jitip Unong sen jungi u James Alberio ne balakrku barabor ula ong yangi u Paulus bakut u dei unong sen jongpi u Paulus bakut u dei u apostol u bom ju shang thai u badon kaleng sodong bat uwei pa uwei nangi bat baro kilat kilenti ula lek kaleng sodong kaprthei bat pentamai yaka hakaching shai batamai ha u Jesu Christ Ladangi pulei kishiti jong Paulus bakut ngisu thu shai ka ka ching prakhat jong u ka ching prakhat pradan jong u bat man la ka kantin ba upandon kam ban tho la pen wan dur ha u Christ ka pen ya dei bat ka kitab bakut jong bor ba bha shaka ching im kat kum ka ching ya jong kapor Paulus bakut dei nong peniat batibetam pula seng nong rem ya ka kenhon ya ki nomi bujli haki jaka baulai trei haka bakut jong ka jingyal enti jong ka jingiet ka bakrau tam jong u Paulus bakut kala kentu ya u ban lelut kat baula na ka benta ki babun balang ulamat ya ka jing don kam da ka jing kemen jong baro kawai na gijing try kam kabakpaw shenna sabar ya kam siam jong Paulus bakut baladap da gijing them min siam jing reham min siam kadai gijing let jongo jongu ulalet bun sien ha gijing let jongo jongu kumu apostol kabala kata jubor ya jing try stom jongu Henry kabalawan ra ya gajing kemen kabakrau bat uso jong gajing im mensim kabakrau usmau thu bhai da ka bangam juliu bat da ka bak pet ngai ya ki kam prophet ya ka jing don kam ni ki bil jong da ka bayo I ka bor jong ki lat pathai ka bor ba kher bat ban poi kum no ba yo let chik pat ba berla ya ka balang dan jong jing bun kwa bakini kilat pathai ko pher ilong ba trei kam na ka benta ka kam ya ka balang ulayo I ya ka mission jong ka jing pen priang om kum kalat ka mai spa henry kum ka kam ya law ha ka ban le
ya ka kam jing pin im kaba ulatarwa ya ujisu kum ujing shai shakiwe ki khun jong Paulus makhut ki long ki kin hon jong ki reuniam ki kin thei bala smart but la sing da James Almiruni bala kerku ki bala IT ya ka jing im jong ki ban ya bentalang ya ka jing maya jong ka jing hiet uklas ha ki breu ka juk benta limba na kumba al hajar sispa khat angut ki sister but kumba arspa riu kulai ngut ki kenthei ki badang pen kre ban long sister but habaro arspa arpho tli ying rumiam ki bala priang keleng saudong jong ki sang pu arpli ki ri jong ni tre kambha lingba baro kilat pathai kubor nadu kabasyon ki kot hadu ka elektronik nadu ki television hadu ki wepat kilat pathai kubor nadu ki internet hadu ki mobile app dak baterai hakikam thok kamtar shon kot ring yakisor batpen priang thok haka screen jingnang jin start bajing tip shapang kalat pathai kubor kakam kabayade berkacing khot ban penlong seminar bat workshop ngidon khat pratli ki jaka di kot bat media center keleng sodong kari India habau Paulus makhut upoi hakanu penu kejaka uyale ban pin wandol bat ban pin yatli hau kris bat ban sedang kajing im kristan kabapura Paulus makhut ula kuliah jam ni ki shithi jong u bat ula soi kateng ki kristan ki babha ki laya samlem bat laya bot bat ki samlem shakipan Paulus makhut la pendak ya kakam apostol kabasisha ban pen priang lingba kilat puthai kubo baphe kajing ya selok jong ki sister jong Paulus makhut ka kenthop ya bon ki member bat kidai ki jong Paulus makhut ubadai haka imlang salang banjin dala im Paulus makhut minta unjin dala pendan kam de baro pathai kubor bapher ban penbana ya babas Oat parlok ada Paulus makhut undan haka pertai minta unjin dala shim ya ka tinghung pinsawa sedang ban penbana thau kisla Facebook penmi ki kot marchna ki apps namar kwa ban pendan kam ye kilat pathai kubor bastet bha kilat kilinti babyang tam ban pinpoi sha babon bala ya ka kubor jong blai ba ye klam kut yangi ba tingshan akhmat jong press lingba ka jing penchulor daga men sem bakraw jong Paulus bakhut haka basdang jong kaspasnam baladak James Alberione balakar khu nong seng jong ki khun jong Paulus bakhut kabade kawai nagi seng apo kajingida jong Paulus bakhut kajaka di kot jungi Laitumkhrah lawan rung daki breu bapher berkade kapdeng bangi yakendu yaki badyarap yaki bankam penjeliu haka jingai ki sister hakane kajaka di kot ki airu yakajimba mensim yakito ki badan kam yaka nalor kata haka jishakri jongki hakane kajaka di kot ki airu yaki kot kisla shaki khna school ki penlong yaki animation class kajingpun I yaki kot bapher haki school kata yau Bible haki parish bapher ringkat berki lejungo yaki ying kisem ni ashim benta haki kam mensim jokabalang da ka ba aji hikai shi khna bapin kre la ka benta communion banikong berkajing pun scam kum shi benta jong kajing pun priang yaka kubor babha lingba kilat pathai kubor ni ai ki program lingba ko All India Radio hakisngi bakarpang hakapor Christmas bat Pascha
Kamtam yaki kena rit. Uni usnam arajar arkuai. La pendan buram kum usnam. Jong ka Bible nagbenta kayi ang kasam jong Paulus bakut. Kum kawai nakikam. Nila penlong ya kajing kentep Bible. Nagbenta kisamla nitmu ban pelong buon kiwai pat ki program kibai day bat ka Bible. Kum ka lecture devina ki seminar sapang kaktian jong ublay bat Paulus bakut. Jing Yakob draw dur ne jing roy kat kum ka team jong ka Bible. Lingba ki kam apostol baper jongi. Kabab pendon kam ya kilat patai kubor. Ni pen itu yau Jisu hakibriu kenang ba kila ban pen kendo. Kila ban ya kendo. Yau marwai. Haga jingim jongki bat ban yo mat. Ya kata ka jingim badap pura jongu. Jingdap bapura hau. Kumno inle ya kane. Daga balong kikti kamon kiti kadiang jongu. Kikijat jongu kasur jongu. Bat ban sya yau ban em hangi. Kenang ba kiwai pat kila ban ya kendo yau. Ni yang haki pulpit jong galat pathai kubor kikot jingrai jing penidor bat yes. Jong Paulus bakut kaba em hangi kaniarap yangi balong kiba slur kiba sebon kiba bat kiba terang her kumbau Paulus bakut balong ai ba unyarap yangi ban bena ya ka kubor ba. Bless you. We are vessels of clay, fragile and weak, yet we hold a wondrous treasure the world can afford. For the treasure we hold is Jesus Christ the Lord, who's our wisdom, our righteousness, our strength, our forgiveness. We are humble, small, unknown, and lowly one, and yet on us His eternal light has shone. He has chosen us, although we are unworthy, that His glory through us the world may see. We are vessels of clay, fragile and weak, yet we hold a wondrous treasure the world can afford. For the treasure we hold is Jesus Christ the Lord, who's our wisdom, our righteousness, our strength, our forgiveness. Dear friends, I am Sister Shalini from Daughters of St. Paul, animator of the community of Shillong. I am glad to say that we are very happy to belong to the Archdiocese of Shillong, Meghalaya, to be at the service of the church, proclaiming the gospel through our media apostolate. We are women religious of International Congregation
serving the church through the means of social communication, present in all the continents of the world. Our founder, Blessed James Alberione, apostle of the media, who took St. Paul as the model and patron of the congregation. We are privileged to proclaim the gospel through our book and media center at Laitumkhrah, Shillong. We joyfully continue to be at the service of the people of all ages through our media mission. On this joyous occasion of the feast of St. Paul, our patron, our wish and prayer is that St. Paul, our patron, help all to love Christ ardently and serve Him with much zeal and enthusiasm. Nothing